Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam, hakador ka babin. Hagani ka Pynsahnam ka ba arpaway. Ka jela Meghalaya ka lasay ki babun ki riudon sap. Lakalong hagatem ka put, karway ka siyaw. Kasyat ka kemen, ka tho ka puli. Kashna jingshna, ka drodar, bat ki way ki jait kam, ki ba penskunya ki way pat, bantip kambanya, Shaphang ka sap, ka bakidon. Way na gini ki riudon sap, uday Samla Mario Patao. Ubasyong basa, hagasnong malki shalong. Bat uday ukon, jong ka kong Rosa di Patao. Bat u Dr. Pascal Malnyang. Kebeli pi barok nga kerteng Mario Patao nga syong hapo malki ngade ikon jong i Dr. Pascal Malnyang ba ikon Rosa Patao ba ngade iwe na ki Khasi illustrators and artists. Ki Jingdro jong uniu Samla, ki penyap biet, bat ki kringru hado kata-kata, ya ka khmat jong dinong pet ki basaki, ya ki dor ki baulatro. Samla Mario Patao, omtang baudon ya ka sap draw, nrei udeiru ubadon ya ka sap shondur. Haka jingya kren bat ka Batisi TV, Samla Mario Patao ulayatu ba ulasdang ban penpau perthei, yala kasap drodur nadu ba udang red karta. Kajing dang ban draw te kala asdang nadu badang red hi. Kaban raya ki por long nadu dang red long misal draw kamtam iki niki theme jong ka Bible. Te hapor banga how ar khat ar long idon iwe padar iba keting Father Yohanes kong thorang. They don't go wake a snow shapo, shani shapo, no Khmer Riboy district. Ki kadika snow kaba, pakim don kay yamani kaba halong ta. They may suggest he can be unbelievable. Ayu konjanga bang droy ta ki Stations of the Cross. Kita ba ki de kat santli ki paintings tengi pendap tang haka shivanang ha pendap kat santli tang hap shuman kasing shi draw ta. Then how to shakmat pat ngala yo nang lang yo ta ka kamensia mo ban le shi kini ki kam. Yamanta utrei kum u UI designer hapo ka office jong ka Tata Consultancy Service. Marsendap class 12 nga kwa banong architect dan ngayo admission hapo Punjab kan. Dan hang tu Punjab pan ni don kanika social event ka baka khad One India celebration, One India event. Te hang tu ngalong venue coordinator jongka Meghalaya stall. Te hang tu ngayo kata ka ka kani ka jingka ka opportunity mo ba ngala ban pen I yakani ka sub haga lan draw bar ka lan decorate namta kani ka stall. Te ki brew ki banang sa taipan ngala ban yathu Khana ki Shaphang ka Khana tang kani ka social structure jongka ri Khasi jingi lingba ki Jingdro ki paintings dan kini ki narratives ka baki khon. Hapor bangasna kini ki khamtam namta ka ri Khasi kalong kamta ka kring bhai ki brew namar ki kwa ban tip shu Shaphang ka ri Khasi. Bad hang tu pat kini ki Khana tang ru ki bangi le ki Jingdro ki don ki ki ba compare na ki we kum ki tu ki parlong na po Germany na po Japan ru ki iba ka kamlong ru kumta kumo baki ong ba ki happy ending ka ba mengi pat ni don kita ki Khana kum klobat kasni na ni kan nok kalikai ka basumahi udan kadan tlan ke te por bapen I kita kalong ke ka bapen I pat ya kata ka moral story mi halian bot tanga ya kita. Ula pendep ya ke jingpuli jong u haga Bachelor in Architecture naga Lovely Professional University ka Badon haga Jela Punjab. But ula pendep pat ya ka kerdan pule Masters in Design naga Industrial Design Center IIT Bombay. Hapor pangayo apo Industrial Design Center kibon ki Khana nashatay pat na po nabar ka Jela jungi mo
kita ki itu ba uta ukna uni ukna ula ayo admission hakani ke college lain ula ayo hakani ke institute lain ula ayo hakani ke hakani ke company temaki pat ki wat banyak hadu contact number ko ki kli banyak kumno pio hang ni pilek ki exam sa you prepare kumno ke portfolio prepare kumno kata ke resume ke te kadon hadu ka cap ba ni happen dan penlong kata ka webinar mo macam senam ba ulong covid-19 tengah melak ban organize ki workshops hendra ki don kini kena pat ki log into the webinar tengi hang tu ngi batai pat ngabatai kumno ba ki la ban pen biang ki portfolios ki resumes ke baki ha ke exam de ki la apply ru ke hap focus ka part ayu baki hap focus ke part ka ba ke da kimla ki il day ban namar kam carry weightage kita Kariti Academy kabala itu ia kani ka subdraw ka ba kerpang jong Samla Mario kala pun kup buram yau daka khusna Crystal Gale Award haka khatsan tarik ubnai nailar arhajar arpho Shabab bang elek pulih long kum hadali long kini metropolitan cities no kum Bangalore Delhi Mumbai latest bangadon Mumbai ngai iba ka rensan ka he ba ya kata te long ki khana chateru wala teng ru ngapet ba ki khana ba shani ki kham tebet shu ban mo long ya kata ngi long maki kila yo training dang apet per khana shani pat tang itai baret bariaru ula ela ban kenti la demo ki don kini ki animators ru klem danang jing start klem dan ka training ru kila la hendre ka baduna pat ka long kata ka opportunity mo ka rensan tambah ka we ka liang ru pangipet hakani ka social media mta long ka internet abam ta kila ban yo kita insan ka don kani ka online exhibition dan ka online collaborative work napo da fill up ban shna ba ki portfolio ki bapa po Behance dan ya po LinkedIn ki breaking one bet kin one when you contact if people contact number kin one ban contact if sedang ningkong Klobat Kasngi hapo Industrial Design Center kadai ka kerteng kani ka workshop lani kani ka internship program ka kerteng cultural graphic novels teng ngang pendon kam da kani ka Khana tang jongka Klobat Kasngi teshwa ka tu pan hapo Punjab pat kidon kini exhibition jongka One India celebration pen iyo manik raitong ya u sir la palang te hakat barang ya pada hakan ya hausnam arhajar kat kanda show covid ru tengya ya nam long ya kendo I kong sweetie mon renja hakan ni ka kojing inquisition modes of reply ya tush Khana Shaphang ka kani ka state formation jong ka nong ston kumno ka nong ston ka wan urlong lingba ka Khana tang tenang tur ngala ayo ban pendon kam hapo ka ni ka projects kat kum ga jing yathu jong Samla Mario ki ba buon na gi Jingdro gi jong u ki dei ki ba ula pensyong nongrim kat kum ki Khana na ga ktien ublei bat kum joru na ki Khana tang ga Jaitbynriew Khasi penar bat ki wei de ki Jingdro long ki paintings bon ki wan naka ka kot ka ki jing yathu Khana kum ka ni ka wei ru hang ni long ka dei ka Khana ka ba ime it men jingi nak kur pathau yathu Khana be email long ta pateng tengah shu iba kasak kur be tang kajing yathu Khana teng nang tu pat ngaku ban pen wandur pat haki paintings kan kumno ba kajing yathu Khana jing me ye temben jingi ba kumta ba ki kur pathau ki kala khla tengah ngapen don kam hakta ban pen I umdei tang ban shupin klumar kumta hendrei bang kan carry ka message mo kumta long kum uklo bat kasngi ke kibun ki bala de kibun iba Gabriel yang rai ru chet thiet ba ti kibun ha ki bre ki bala kin digi I po social media ki ong ba o kan ni ka Khana nga so ya ha ngakan ma por bang adang red la yathu Khana email e jonga ti ki chet thiet ke kumta te kat barang ya kisnam ru ha ki ni por long ki kot ru ki ya lingba bang collaborate ba ki bre ko ba Michael Jerwa I pelngi kan ni ka kot karngiu bat ka we ka kot ka ba kot men shot no te ngi nga collaborate lang bat I ban pen wan dori kata ka Khana
te kadon ka ubat ka ni ka yang Kristen jong ka ni ka journal ka pen mi na po Catholic Church ru dan ka bangi kwa ban pen kring ki khana ret ken kumna bakin teb ka Bible de tang ban namar baki khana ret kim la ban tang ban chupuli kin puli long ta ki la long distracted mo ki pos ne pen ban ki long ta haye manir kim jup le jing bon tengi pendon kam de kini ki cartoons ki ba ai ka ni ka kalenong jong ka gospel te kum ta pat ni pen benta pat kita de ki Jingdro ken te kat nong ni pat ki dang ya ki po kita ki bun hang ni ngai internet ba hang ni hari Khasi ru ki don ki khana ki don kata ka juk mindset mo ki don ki khana ki ba kwa ki ba thrang ban ye le kum ni te ho ha kan ni ka jela jungi u ka government kam la ka sarkar kam la ban ai kam ya bar khaj mo ki ba pan tambah ka ba internet par ka long ba ki don ki khana par ki ko ban collaborate don ibe kong napi ibade archaeologist ru iba excavate ikni ki kam shate spot Jaitbynriew us aim sites near te ikwa ka cover book te ka cover I contact nga te nga penle lang ni collaborate lang te idon ini pol nong room ru ibale kani ka ila release ni ka ko po Amazon ru ka graphic narrative jongka pa sentir te nang tu ru ni collaborate nga kumbangan dei art director hapo kani ka series kan ka narrative te kum iba Michael Jerwaru iwan ban be talk ka ko te ikwa mano ban pendro te ka ya kum ta ka collaborative work don ki beri ku bana baru long kum ki ni ki nong talk ko ru ki bana bar kum don ibe I ba na po Maharashtra ru long I baki Jingdro ru ki biang te ikwa ma I ru ban pen I kata ki illustrated books ki khana ret te contact na po social media ki don ki ba contact na po LinkedIn na po Behance kita ka bala omo Khasi hendai kamai la ka hop long pendon kamai la ka sab bala ai blay nombok nong thau kata ka de bakong santam long dam phi pendon kam hok ya ka sab ya ka ke bala ai blay ka bala ai blay phi thrang ban ya chu shakmat but hab ka jing thrang jong phi pen ya kan do ya pon ki breru ki ba thrang kuma phi but henry da phi ai ba kata ka jing jaitu mo kan shong ka penwan ra pat ki basniu pat long kam tam ki Samla shani mo ki don ki bala angop ba pli how drought lene hak no long kum ta ki don ki ni ki khana pat ki badon ya katalen ki miyo ya kata kam sim kum don ba ai men sim ki ba to le khani me le ra kan wan ra kan dia kan don kita ki jing tunjuk kan don be ki jing tunjuk ya kata te umla ban lai ya ke ba fitrang pat tang ba ki ni ki jing tunjuk ki hadin habot pada fila yo ke yo so kalong ke ba kham thiang kai dan dia kini ke wei ru ngakwa ban ong ki bakila ban pendon kami ke social media maka de ke ka ba kong santam long kani ke jing jingi ni long ki badan bok ban yo kani ka platform mo mentang ye long school online ye long kita ki webness online tengila ban de ban theru online phila ban pin ia kisab ru online but ki brio ki bakwa kita kisab na phiru ki kula ban ya kendo e phi link ba ka online mo yakini ki jingtrei ki ba ni jong u Samla Mario ujus ngotanat ban penpau pertai lengba ka social media daga ba penon kam ya ka Instagram ka Facebook bat ki wei ki lat pathai jingtip ba ki pat ba ki jus ngotanat ban penon kam hagani ka juk ka bamta long bun ba ngala don ki ni ki exhibitions ki ba collaborate lang but Faith Foundation ba idon but conquering so ministry but ka latest one day but I ba Raffle Wajri Reti Akarbi long kita ki exhibitions ki ne tang support mo ke don ke time duration but tambah dari ba kwa ban ka social media kong bangal ong kong ka greatest platform mo ka ba long Instagram Facebook Behance kita ki platforms ki ba ngapen I bhai ki talents jong ki sub ki phong